เป็นขี้เอียมเบียงอุปายากมุกดูมาจงกับจิงชับปัญญากับคนกับบัดกับมันนิจารบาริมจงอักตอร์ฟิชันเสียงราชบุตรกับจิงอุจารมุกดูมากับได้ประชาอยู่นงยาลามจงกับสังสันประเทศชิบเซนายูบีทีฮับปกับจลามหาราชตรายอดดาวกับแสงบีเจพีฮาลอร์กันเนกับจิงเจียแต่ยามตางอินยักเป็ดปัดเงินสงับยากันเนกับคูบอร์ฮัดูบันดากุดอุปาจงกับติชาซาเลียนKabadai ka menjar barim jong aktor Sushan Singh Rajput ula lecha Bombay High Court tanpan ka jing toket ka batamai halor ka jing yap jong ka kun jong u bat ula pan ru ya ka Fast Information Report FIR persya yu nong yalam ka Shiplina UBT u Aditya Thakerei ka disha ka menjar barim jong aktor Balakratno Sushan Singh Rajput ula lapa ula yap hopo ka jing jia ka bapla ha ubnai jun jong usnam arjar arpau upa jong kadisha ubakar teng usate salian ula kentu ya ka haikut ban penkerja ya ka jing toket syakat CBI persya ya katu kat deki priu kibadon bor layatu ka PTI unong ya sajan jong usate salian unilesh ojha ulayatu bakin saai unumbar ya kate ka dorkas hakat tanat registry jong ka haikut kadisha ka balakratno haka pratarik ujun arjar arpau haden balalap nakamala ka bakat sau jong ka we ka jingsa ka badon hasor malap jong ka nongba Mumbai nakaliang ki pulit ki la registar ya kane ka mukoduma jong ka jingjap ka balajar khat kane ka jingja jong ka jingyap jong ka kalaja haden hunrusni balalap ya uklur ka Bollywood Sushan Singh Rajput ba ulaya pa ka apartment jong u haka khat sau tarik ubnai jun arjar arpau Kipulit hakabanik kong kilong bakane kadai kajing jia jong kakam penyap yalade haden bala IT no saka CBI nakaliang unong aiten jong kaseng Shiplina UBT uladei ru unong mikmat barim jong ka Mumbai u Kishori Patnakar ulakano bakala bandon ka buj halendet jong katei kajing kerpat jong usate salian nakaliang kaseng BJP kalong badai banwat ya kajing sisa persya ya unong yalam jong kaseng Shiplina UBT u Aditya Thakerei ka BJP kalong susu katkum kajing kerpat ki pulit Mumbai ki larai kirki ya katei kajing yap kum kajing syap penyap yalade ne kajing yap ka basujar khat klem da simkhia ya ki sakhi sabut la kadai ka sakhi ka basisha ne ka sakhi ka basu antat ukpa jong kadisha ulakanno Bayak akun jong u sale bejot dat syap penyap dusmon ha une unong yalam barang ba jong kaseng Shiplina UBT u Aditya Thakerei ulaong kublai sibon ngin te kedupat thaki wepat ki video